para no sinang bara takamasim jaga jing sukmen ngai khublei si independence kabasuk kabakmen pat kabajom ia phi bara ngai khublei ki officer kiri rongba ki officer bat ki staff jong ki department of affair SDO civil iba Kerwood bat ki staff jong civil subdivision BDO iba Khar Komar bat ki staff bara ki batrai port block kapududi iba Riangdo bat SDO ba Simyong bat bara ki nong trai apa kapududi ngai khublei ro ya SDO ya SDPO iba marang badu osi bade bara ki police ki police department ki staff ki batrai police department bade bara ki doctor ki staff nurse bade bara ki batrai ki PHC ki CHC ki bara napa ka health department bangai khublei ya bara kino trai sarkar ki badan hangne ki bawan na ki ki department ki badan lang hangne aransan badi ki badan segenika madan saudam ai khublei kam tame ki principal ki headmaster ki headmistress badi kino hikai jong school ba fair bat kerpang e kecing ai khublei kini ki have ki baret ki jongi ki nak school ki babin internat ki babin ipu ben iping ya kani kasngi ka bangi rakhi ya ki independence day khublei sipun kini kun ki be di jongi khublei nanggar khu gada ya phi bara ngai ro kajing khublei ya ki nong yalam sinong ki sordar ki secretary ki nong yalam niam ki teman basan ki pastor ki head kitekis ki rang ba balang bat ki wei ngai ro kajing khublei ya ki nong yalam jong ki seng balang ki self help group bat ki wei ki seng Treman Sobha bat kajing khublei ya baro ki lepi ki long kme ki long pa ki badan saudang kani kamadan pan penpu pan ping ya kani kasni sashi sinbiam kasni independence kabasuk kabakmen yangi baro lang ki badan hangne badia kitu baro ki pamyo kalat bandan menta hangne ru ni ai kajing khublei kasni independence kabasuk kabakmen ya baro rekan da kemsim jong kajing sokmen ngai khublei ya phi ya kane kajing pendap kajongi ya kajing ya janti kapa nyopon reusnem jong kajing yo lajlu jong kari India kani kapur kadai lese kawai nak kapur ba kentang tam kabangi phaidin ya kajing yele ki babun kajing len nade bat kajing nok senyang jong kinong yele lajlu kum kinong India ki badap da kajing sarong hagani kasni ikan mau da kajing buram ya kajing len nade jong kinong yalam jongi kumu Mahatma Gandhi Pandit Jawaharlal Nehru Sardar Vallabhbhai Patel Netaji Subhash Chandra Bose bat Dr. Ambedkar bat kiwai kinong yalam ki bala len nade